Kajing puli na kita banengkong Samuel. Kalenong nga banengkong kadukot arpusaw hadu arpupra. Ha gitu kisngi kahana kala shemyo Samuel batka rengkat badway masi ubadang laisnam. Si epha ukpuraw bat si luwa kawan. Bat kalara u sayeng utray hasilo. Bat ukunlong udang red. Te kila penyap yu masi bat kila leit ra yu kulung hau eli bat kala ong ko kenran kumba pm ko kenran ngadei kato ka kenthei ka bayeng hang ne khmat jompi ka badwai hau trai ngala dwai banyo yau neu khun bat utrai la ai hanga ya kata ka bangapan na u namar kata ngal IT no ya u hau trai kat bau dang em un salong bal IT hau trai bat kila mane yau trai hang ta kakatien jong trai kasam naka kitab Samuel kadunod jonga kasat kemen hau trai unong pan em jonga kadunod jonga kasat kemen hau trai ya kajing klain jonga la kentiu hau trai kasintu jonga ka ben ye kinong shon jonga namarba ngari sakmen ha kajing pan em jong me kadunod jonga kasat kemen hau trai unong pan em jonga ya ki renti jki baklain la pen khen henry ki batlot ki phong na kabor ki to ki bapahu pahai ki lek bala ban yo bam henry ki to ki batngan kim tngan shu ki ba lengki galakha henyongot henry kata kababun kun kalasdon kadunod jonga kasat kemen hau trai unong pen em jonga utrai penyap madu pen em uknyat sepo nyamra badu sei biang utrai pendok bad upen ruspa upen red bad upen krauru kadunod jonga kasat kemen hau trai unong pen em jonga ukhli ki badok nau pum ura ki bakardo na kathup dpai ban pensyong ki bat kisiem bat kinyo pateng ya ka khet kaburam kadunod jonga kasat kemen hau trai unong pen em jonga kajing puli na gospel bakhot kat kum ulukas kalenong ngabaningkong kadukhat saw pun riu hadu san pun riu ha kata kapor kamaria kalaong kadunod jonga kalayero pendon burom yau trai bat kamen sim jonga kasat kemen hau blei unong pen em jonga nabaw la nyeu burom ya kajing long red kasakri jong u naba hakmi nadu mentabaro ki pateng benriu kin sakhot yanga kabala kerku namaru tau badan bor lale ki ki bakraw yanga kabakhot ka kerteng jong u bat kajing isnei jong u kalong hakito ki bating burom ya upateng lapateng ulapan iya kaborba dagi kesangkti jong u ulapan dumbut ya ki basarong haki jing perkat bari ki donot jongki ulapan hiari ki bakraw bor nagi khat jongki bat ulakan tiu ki barit baria ulapan kedang ki batangan daki ki babaha bat ki berus pa ulap hano thali ulay arab usakri jong u Israel udakan mau yala kajing isen ay kumbaw la kren hagi kapatamen jongi hau Abraham bat hagi kun kiksiu jong u junom kamaria kala sa bat ka Elizabeth kumbalay banay bat kasali pai shalaying ka gospel jong trai